Ha ka jingpynshai ba la wan na u Director of Health Services u Dr. Aman War mynta ka sngi shaphang ki frontliners bad ki health workers jong ka jylla kiba la trei ban ïakhun pyrshah ïa kane ka khlam Covid-19, u la ong ba ha u snem ba la dep naduh bnai Kyllalyngkot haduh bnai Nohprah 2020, ki don 441 ngut kiba ïoh ïa une u jingpang bad ar ngut na ki ki la khlad noh. Mynta u snem pat naduh ka 1 tarik Kyllalyngkot haduh 31 tarik u Jymmang 2021, kiba ïoh ïa une u jingpang ki poi 411 ngut bad khyndai ngut na ki ki la duh ei noh ïa la ka jingim. Covid-19. Naduh u bnai January 2020 haduh December 2020, ki long 441. Bad na kine ki 441, ar ngut khlad noh. Naduh 1 tarik u January 2021 haduh 31 tarik u May 2021, kiba trei hapoh ka tnat ka peit ka khiah, mo ki health workers kiba shah ktah ha u Covid-19 ki long 411. Bad na kine ki 411, khyndai ki khlad noh. Bad na kine ki khyndai, bad na kine ki 411, 261 ki la recover, 141 ki dang long active, bad khyndai kiba khlad noh.